ai ngồi yêu trai uyo i phi mình ta ba phi pet ye cái này cái tiền cái chung trai uyo snow ro i cái jing do ai cái chung phi uyo i cái jing shem cái chung phi uyo i cái jing pang cái ba phi don uyo i ya ki jing cái ba phi cái do ai cái jem chung phi uyo i ya ki omat cái ba phi jang nam ta ulok nam ta ki khôn cái tin nam ta jong no jona uyo i ro i cái jing sha le ben cái jing sha nyot ben chung phi uyo i kom no phi long hai cái jing cái chung phi Yo try gonna go por ya ga jing penyo ga jumlay gonna go por ga ba corridor ka bangan yo ban wan shifi gi kon ga jumlay da ga ga ktien ka ba em mat ka ba don bor ga jumlay ka ba la ban pen kala ya ga jing em ka jong u la ni ga jong ka brio sngongo ya ga jing penyo ga jumlay na ka wai ga por shi ka wai ga por bangan yo ban ye sham kum ni om gi kon ga jumlay ka bangan yo ban sha skor ban yai sha skor ye ka ktien ga jong blai ko bible ko ang ka jing yo sngo ban ka jing ya yo sngo ye ka ktien blai ka pan kha ye ka jing et ka ba khlan train kar khui phi ga ko par hang no ba phi don phi pe ye ne ka ktien ga jong troi ba ga nget kham ga ne ka ktien ga jong blai kan long ka jing ban toy ba ka jing kar khu ga ba krau ye ka jing em ga jong phi ban ga da kwa e ba phin sam ban sherlang shiki parlok ki bhaying ki jong phi don ki kontak nomor baki turu kenyo jingkar khu ko mayo lang mafi plain kar khu yi phi ni ko por hang no bidon pet shashkor ga ktien ga jong blay ai nong yi phi ga don ko bi ga khubon ga ba kraw ba ai ni ko pon ban ai shi gi kon ga jong blay ban bang nget kan long ga jingkar khu ga ba kraw ye ga jem ga jong phi kan long kom ke jing yai pen ken mau kom ke jing ban maham ye ka jing long ga jing em ga jong ula ni ka brio mangi em mangi ka perthei bangi dam dei bangi ye leka ye ka jim namar kalong ka bama ka kerteng jaga kubon ka bangan an shifi ni ko pon kalong ka khmat ka bahe ka jang uplay ka pech ka perthei menta ka khmat ka jang uplay ka pech ka perthei menta kadi ka banga kwa man kren ngadon lai sautali ki point ke ba lingkot hai gani gupor bangin yo ban ye bentanang bat pigi khon ge jong play bat banga nget kan long ke jing bentoy ke jing kar khu ke ba kraw ka khmat blay ka ba he ka pech ka prthei menta ngan puli yufi ne ka nongrem ne ka ktien jumbe ne ka kitab proverb kala nong ga ba khatsan ge khot ka balai bat ga sapni ge yufi ge ne ge jisha ne ge ktien ge jong blay bahaduk katmu ka khmat blay ka pech bat ka bishar ge jingem janga berjung phi bat jongi beriu ha gani ke perthei baro mar ngi dei ki jingthau ki jong ublei ki bang ngimla bangin buri nakmat jong ublei ka bong kum ne ki khmat utrai ki long hai ki jika baro ba uda ap khmi ya ka basniu bat ya ka babha hangni usalaman utha bomba ki khmat utrai ki long shaka perthei baro bat uda ap khmi kemut apek ya ka babha bat ga besni kemut ublay uba ngama phi ngi shakri udai ublay uba apek ap khmi ya ngaba di phi upek ya ga ke prothei ngadong yi phi ka prothei ka bengi em kalong hai la ho kti ki jong utrai hai la ho akti jong utrai kalong ko mine ibarit ba iudan ha kala ho akti ki jong a ublay omnei ba uhap banda pet ni kumtu ni i ngan ong phi ublay uyo i long ko ba phi bo yo memorable haka ni kalau hai ni lo akti je bi ublay upet kumni ya ka perthei bad uyo i ya ka babha bad uyo i ya ka basniu ta ka daw song ba ublay ha ba khun men ri ule ublay urikot thik pa thik ye ka e ka ba khun ben ri ule ha ka khandon mar ublay upet bad ubishar ye ka babha bari ka basniu da phile bha ublei ula thop lo record ye kata da phile sniu ublei ula thop lo record ye kata kani gadi gi shan ge ktien ge jang ublei solomon ong ba ublei ukhmi na beneng ya ka purthei bari ki penri ubaro ke ba yem ha ka purthei bad uda pet ye kata ka babha bari ka basniu baro khan tongan you talk if you go ge jingja don iwe ilong kemi ibaju bang ban duai ban shakri utrai
iyo iya ka khmat ke jong blai ha ka jing pen pau ke jong blai dang step perngap ha ka ko pon blai plet ni khmat ka yo i ka khmat ka ba he ka jong blai ha ka ne ka snem shua ban stang nu snem ka yo i ka khmat ka ba he ka da dak ye ka perthai barok ko we ka da ka khmat ka jong blai ba pe ye ka perthai Kong akan det kayo ikan ka kamat ka ba syakhay ka jong ko play ka ba pek na bareng retang ka way ka ba ko nga sngaw pla ka long ka ba nga pek ya ka kamat jong play ka ba nga yo i resyo i bitang ka kamat ka ba he ka pek si ka perthai ang i da ilong kami ba i ong ba nga haba pek ya ka daga kamat day ba ubitaro om day ka kamat ka ba bitar Lani day ka khmat ka ngong si re supet bet. Ya ka perthai. Ong itai long kami. Play bet ya ka perthai. Baru jengok. Na bar ba ka Bible ka hikayat ngi ka yathu ngi. Tangan penifi na ka kitab Sam ka na bar ka ba san po lai ka de khot ka ba ar bat ka balai ngakwa mangan pedifi ka ni ka ktien ka jong utrai kan long ka jingkerku ka ba krau ka ba ongkom ni sam ka na bar ka ba san pulai ka de khot ka ba ar bat ka balai u play u jongo arsut na beneng yaki kun benriu ban kmi la donne mano bala shempang balawan yo u play uwe baro na ulak keladin kila kela jakhlia lang no don shu ubale babha don weiru ublay jingi utip padu yo i na bar ong ka Bible ublay usong ha ka jing dak ka beneng ka buram ka jong bli bad ukmi ya la ka khmat sha ka kendo ublay ukmi ya ka khmat sha ka kendo na bar ha ka kendo don ki kon ben riu ki ba kerpang ni ki jing thao baro Kiba bat kiba song kiba sa haga kendo play upay nakadaga jika song play ga upay ka khamat chiga kendo bat ujungo hato donne manu bala shampang bala paino show play ban kala ba mudno kata ga de jing pet ka jung play ublay tip tik patik ye ga sngi ga pikala ba mud ublay tip tik patik ye ga sngi ga pile pop Pinamla ban buri na khamat jong ublay. Kaktian ka ong. Hakmat jong ublay baro ubriw kabriw ngilong lingkod. La ngikup la ngisem ngilong lingkod hakmat ka jong utray. Nang marba ublay uba kraw bat uba don mor. Ujengok na beneng berupej ya ke pertailah don mano ki kun ben riu ke balayat sakma bekin wan paino sya ke jingkla ke mot uplay upej yo utani kata bargan ong ipi hadok menta uplay udang ye pej ba udang ye apkmi dik balano ban in wan paino sya ke jingkla ke mot ikan ma uplay Kadu ka story kay bayatho nega ktien ka jong truai nega gospel nega jong Lucas utu ukpa ban ukon sarong aurea nadu kasngi ba utu ukon umi na yeng kakmat ka jong ukpa ka don chu tu ukon play yo i ukpa yo i utu ukon bat uda up kmi balano on sawan pai pan shalaying Koki kun ke jang uplay upek ye ka nga ba de phi upek ye ka perthai ba yo i ye ka jinglong ye ka jing jingi ka ba man la ka sngi komno ngi long komno ngi uplay upek ba jingo na beneng la don ki bala sngutu ki bala realize ye la ka jing ba ong try ngadai unong pop le ka nong pop map do yang jesu pediang no yang kopa uplay ngadong ifi upek ba ukmi nanti Bau namar baga kitin kong ba ublay omman baga way ka masiem kanyat sa kamano kata kade ka jingsi siya naga kitian ka jang ublay bat ngan peniro siya fi naga benta naga kitian ka jang utray naga kitab sam higin naman ka ba lai pulay ka di khot ka ba kat pra ka ong ini kikintien ka ba ngasunguit bahang ini kikintien naga kitian ka jang utray ka ba ong kumne hakbi
ka khmat utrai ka don ha kita ke besyaptieng yu ha kita ken ki ba ap kermen ya ke jing isen jong u ai ngo yo trai ka khmat jong trai ka bo blay u pet ba u khmi ye fi ke ba yet bat ke besyaptieng yo trai dan pila syakri utrai, pila kala bamot, pila pai syakmat jong trai, hakmat jong trai, compare ki ke jingi kendo, ki ke jingi siam. Ka Bible ko ang ba, hakmi ka khamat utrai ka don hakita, ki ba syapting ya u, hakita ken ki ba ap kermen, ya ke jingi snei na utrai. Play yo iti don na preng jpi ki ba pi ap kermen hadu menta. Piai duai, piai kerpat, piai keang trai kerku yang trai pen kia yang trai pen em ya ka yang kesem juga trai pen em ya nur ya no piai kerpat, piai duai, piai pan. Wanam ong bo play unam yo I, u play ong ke Bible la pen shisha, ba u pek ba u kmi la ka khamat shafi. Satang kapar, lagi kata ke timing ke jong play. Riwan ong bau play ula landet IPM monam landet. Ka Bible ka ong bau ki khabat utrai ki long syakita ki ba hoki ba yam lenyar mit la bat sengi. Bat ki ba yai up kermen hutrai. Kan ong ifi ka jing kermen ka ba pikermen hutrai. U play wang anam penleran makho ya kita ki ba up kermen. Sitiu pol sikinong rom ladang besan ga dekot besan ga kerani kita. Pada kwa balong ifi ki khamat utrai ki don syar kita ki bangai ki bayai up kermen ba ki yai duai bat ki yai kerpat wan bang bo bleu la klet PM onam la ban klet onam la ban klet ifi ka ba ka Bible ko ang kitab jong Isaiah la de ka kemi ka ba ai bun kala ban klet yo kun henry ublei onam la ban klet yang avri pidan lei ya gida ki ba up kermen su trai blei pet yang ifi kom no ilong kom no ngiem ha kani ka pertei bat ba ublei utip ye ki jingmut janga jangpi ublei pet na beneng bat uyo I ye ki jingmut jang ukon benriu syaga kendo pimut kumno piplan kumno haka jingmut jengpi haka kamrat songkai jengpi haka kamrat thia jengpi haka bapia bapieng bapitre pikta pi perkat kumno pimut kumno ublei uladap yo I lupa ye kata namar baki khmat jung trai kilong sha ka prothei tongan penipi ne ketian go jung trai ka Bible ko angkum ni ke kitab sam ke nemban ke ba lai pulang ke khot ke ba khat lai ber ke ba khat saw nga kwa man pulipi ke ne ketian jung trai ke angkum ni utrai u khmi na beneng u yo I u khon ben riu baro na ka jaka shong jang u khmi ya baro ke ba shong ha ka kendo ai ngo sngo yo blay u khmi na beneng ba du pe na ka jaka shong ka ba khuat ka ba kentang ju pe yo ben riu shaka kendo pimut kumno piat kumno piplan kumno haga jm go jupi u play bengi shakri u yo I berutip tek patek ya kata ka ba pimut piplan haga jm ke jong fi ko ki khun ke jong utrai nang tang kwa ban pen I su ye fi ya ka ktien ke jong utrai ngin namla ban buri na utrai namar ba mau utip lot namar ba ka khmat ke jong utrai enam dan jingka ne ka khmat ke jong play don bun ki beriau onda kilayat bakla kilale bakla ki persang bakin buri ringan ong yifi na khmat jong play penam la ban buri namar hakmat jong trai kom mangalong yifi mene ngilong lingkhuat bat ngipau kom balong nginam la ban buri ya ka ka ba pila bakala ke jim ba pila le ka ba bhan ki ba bha onna pisngutu ba pila bakala wan pai show beli ong a blay map yang ngala bakla nganom le shu map site yang da ka sna mu Jesus Christ kan ba sibon ban yang ba piburi pinang mot bo bre yo I nganong I pi u blay yo I tangan puli ke tien go jung trai kitab jong Jeremiah kalanong ga ba khat real ka de khot
ke bakat nyo Jeremia kranong ke bakat riu ke dikot ke bakat nyo ke ba ongkom ni naba ki khamat jonga ki don ha ki lenti jong ki baro shem la buri yaki nakhamat jonga lamne shem buri yaka jingle bam hok jongki naki khamat jonga ko ba i jong ublei ngin namla ban buri nakhamat ke jong utrai pio i ublei ongkom ni hau Jeremia ka khamat jonga ka don haki baro pin omna ban buri nakhamat jonga haba ublei wong pin omla ban buri kemut nginamla tiba i jong ublei ban buri kan bhai shibon da pi bakala ga jim wan pai shoblei kom balong kala kamut pediang nu Jesu ha ga jim jopi pen long kya pen yo ya ga jing penem khamat chong trai ki peti ka wei pa ka wei ka phile ngalong i phine do mane da phile bha ula record ye ka ba da phile ka besniu ula record ye besniu ta ga dau ka jing bishar ka ap yo u le ni ka penam la lai Pinam la lai, pinam yo man yo lai daga besuk nong ifi. Lem daga jing kala bamut man pediang yu Jesu ko munong priam hai ka jingiem ke jong fi. Nginam la ban buri ban pet na khamati ko jong trai. Ngikan mau mo naga jingrawai sam ka bau David uong. Ngala pet na khamat jong trai ngala buri na khamat jong trai. Ringam la ban buri peleng na khamat jong trai. Nginom la man buri na maru play uyo i koki kun jong blay ka khamat na jong blay ka pet ka perti komno pilong ka ke jingisam la pisakri ni pim sakri penam la ban lat na ka khamat ka jong blay u play bangi sakri u play u batep lut u bayo i lut u don bor lut utang du play bangi sakri sakawi ka di khot ka bangan pedi fi ki kun ka jong blay ka ni ko pon ngai kan long ka ba don kam ba pinyo asngaw ni gaktian ka jumutray ka khamat jong ka jing bomon bakawe ka mensiam kan jatno uta udai ublay bengi sakari kwa bakawe ka mensiam kan jatno ta ga dang ukmi na baneng upek na baneng bat uyo i utai ulayat sakama ublay ubot baru blay ukta upen kendo yo uta lani kata gabriu bakin kelang ke bamot lani bakin yo sngau ka ktin jable u blei upha yo tu briu ha ka tu ke jaka bon yo sngau ka ktin jable ba un kala ka bamot lani u blei u yalami u ha ga de jaka ga ba kham hang tai khanang bo mat ga de jaka un kala bamot un pedian yo trai namar bo blei bengi sekri u de u blei ubomon kawai ga mesiam kan jot bat kan sakamano pinpet u apostol Petros kasiti ka maar ga jong apostol Petros kalanong ga balai ga di khot ga bakhanai ga krani ya ka de ga kentin u ong naba u blay omon ba kawai ga mesiam kan jot no re u kwa ba baro ka mesiam ken yo tiep no ya ka jing shisha baro ka bana utrai ki kon jomble ka khamat jomble ka pet Syaka perthai menda. Kadon kam ladangi sungu tho ane gaktin ga jong blai menda. Bangin pai shoblai kom balong madong trai shisha. Nganam la ban bori na kamat jome. Mat nganam la ro bangan ai daw. Nomor bo blai uyo i baru tiblot di kilenti. Kamat jong blai ka pet. Sngongo. Banyo sngaw baka kamat jong blai kayo ilot. Ya paro. Ai ngo yu trai. Uyo i ya pi menta ba pi pet ya gane ka ktian ga jong trai uyo sngaw ro i ki jing do ai ga jong pi uyo i ki jing shem ga jong pi uyo i ki jing pang ga pi don uyo i ya ki jing ga pi kan do ai ga jem pi uyo i ya ki omat ga pi jang nam ta ulok nam ta ki khon ki kti nam ta jong no jona uyo i ro i ki jing sha le ben ki jing sha nyot ben pi uyo i kom no pilong ha ga jing ga jong pi wan mong bo play onam yo i onam yo snow chui pi ka khamat play ka pe sha ka perthei bat u bisharu ha ga sngi je ka jing bishar u play u pe le ka khamat Syaka perthai lahato la don mano bala shempang bala wan pai khamat shutrai dege jingala bamot plain kar khoi fi ngin si shempat ha ka wei pat ka video ku play shibon ye ge jing sha skor fi ye ge ne ge ktien ge jamo play amen amen amen